Mikin yang ti bari phi ki pai ki jong blai jong ini ka parish la trai si tong la pen bet pen baha la pen suk pen kemen yang ni ki pai ki jong blai ki buan ki we ki jaka bani I ya ki jing itana jong kini ka thain ki jongi ai ku blai ro ye father Felix Linkoy Paris Prism ka walang rengka by father Edmund ya phi ki sister ki jongi ya phi ki catechist kinong tray balang baro ya phi ki pai ki jong blai but yang ni we ki bailom lang ha gane ga si ga bakraw ka ba ki samla haman lagi zone ki pelong ya gane ga si buram youth convention haman lagi jaga ban pen pau ya ga jing kraw jing ngai jongki ban pen pau ya ga e ka ba ki pla ba ki ngai na ga benta ga buram ga bakraw ga jong blai Hagani kasni kabakar pangtam kabangi sngap ni shashkor ya kaktin ka jonglay ka khubor ka jonglay nado ka jingpuli ka baningkong kabakaran ni shapang ka jingkhot ka jonglay ka jingkhot yo Samuel ka jingkhot yangi iwe piwe hakidur ki bopher ublay ulakhot baka shongpan hakiwe pat kumno ki yo sngo ne am ya gijing khot gijong ublay u Samuel dalade unam so thu ya ka e ka bashisha ka ba ublay khot don way pat ubalong pamen sim naga bentau Samuel banyarap lam yu naga benta ka e banjubab hakmat jong ublay dan bok bok Samuel udang way ukpa mensin ubayalam lenti u ban shashkor ya ka e ka bau blay ukwa na ka benta jubu bat kumta u Samuel ha gijing shashkor gijung u ula kloy ban le ya ka e ka bau blay ukwa na ka benta jubu samlaw be ha gani ka perthai ka badap daki e gijing halla kejing perta, kejing kelumar, ya kejing duna, ya kejing long sering, jong kejing em jongi, yo le sengim yo snow, ya kesur ke bau blay Ukraine. What all bau blay musim Ukraine? Ublay Ukraine ini hagidur, ibu peru. Ukraine ini lingba keketin kejungu, Ukraine ini lingba ime ipa, Ukraine ini lingba kiparlo kiparjor, ublay Ukraine lingba ki store jingruai ke bangirwai. Ublay Ukraine din bagi perlop ki bangi syam ha ki lenti ke sengking ha ke jing em jongi Ukraine ini ha gidur ki bopher reka syong hangi pat kumno ngi so ne an ya kata dan bun ki sab ke bangi don baka sab ke badon kam shishu ke lei ke jing shashkor ha ke juk bamenta ni duna ya gani ke mensim jing shashkor listening ni kwa ban kren sikren lada ni kwa ban kren sikren ni kwa ban penpau ya ke e ke bangidon holiday Henry habangi shashkor pan ni yo ya ki jing hikai ki batmai samla be shashkor yo blay shashkor ya ki jing khot jong blay ka jing khot kala ban long ha ki jing long kpa jing long kme ka ba hadian habot ne kijing syakot bandong lingdo bandong rimyam ne bandong kita kidong trei haki imlang kasalang ne bandong kita ki atiar ki ba wanra ya kijing suk jing bha haki ne gathai kijungi syashkor ka sur kijung blai kajing duai jungi kade kijing kran jonga bedu blai kan ba kijing pusan kade kijing kran jung blai patni ni dei ban ya punya pher ya kata kijing mot yo le se kijing duai jungi ki dei tang kijing gerpat long play Henry kijing dam pusan kade kijing kren jung play hapeng jungi bat habong play kren yangi kai ka bangi osno ladang idon ka por ban snap ban shashkor doni e be ka bong play wa ban kren na ka benta jungi u Samuel
lalu syania tang ha gabol la jong unam song thu palak ya ke ke bau gleu mon na ke benta jugo long biang ipi dan bok bau don uwe pat bolong pamen sim na ke benta jugo ban pelong ya u ban syashkol ban ong kata ke bau gleu mon na ke benta jugo ni don ha ke ni ke perthai samlau be wanum perkhat mangila wan le lut na dong sidong tang na gabol la jong ni dong ki badun bok yo lising ni dong ki pamen sim ki kememen sim ki katkes ki nong tray balang ki ba ai boy ai bor ki ban yalam yang ni ru shagalenti ke jong ublay kai ka ba ublay kwa na ke benta jungi ke jing sha skor kalong ke badun kam hado kata Nomor bon na tring jungi yo lesing sha skor khambha ye ke ge ba ka parthai ka kren ni duna ban sha skor ye ke ba blai kwa ban kren ka parthai ka kwa ban pen kala yung gospel bat mrei kan mau ka gospel ke ban pen kala ye jing em jang ge bon ha ke ni ka parthai ladang ni musiar ke baro jong ka parthai kila ban pen kala khongpong ye jing mur ke parkhat jungi ka filosofi jong ke Epicurean kalong bam di lekamen ka bamon na malasya ngin sayang kay gijing hikay gijong blay pat syarai la gijong em kay ka bangi im hangne perthai ga deiru hangtai ban pungkre ya gijaka happening nama ka ying shong ne jungi kamde hangne perthai ka dei hangtai happening Philippine nong lai arpo kayeng shong ne kajungi kadon hangte beneng leju kran bon sing ni em tang sisin hagani ko perthai tamba tang sisin kala biang ladangi em bha ladangi le bha samla bi ngilong samla tang sisin hagijing em namar bangi long samla bangi yo la ban em tang sisin le bha em bha wat babi hadin abot bangam simlala ban le nagabanta ka kam gejong blai John Kennedy President Jongkari Amerika Ukraine bonsin Kopi gikon Jongkari wat perkhat bak kari kalale ayu nak benta jingi ngilai ban kelab ban perkhat ban ong ngalale ayu nak benta kari samla be ngidon haga nyam ngidon haga balang ngidon haga imlang ka salang ban ngidon haga ni ka perthai ban keli lede ngalale ayu nak benta kabalang nagbenta ke imlang ka salang bat nagbenta ke jela boro kawai kani gede bandung ke Damaskus nagbenta jungi jongpi ki samla lada pimpat syam yu trai sobha syam yu menta ke singi priang yu lingba ke kecil priang yu lingba ke sakramen Eucharist bat bangi boro ngin syam jing jatai daga bensin jing kenan bat ban mi daga ni kejaka kum jibril ki batmai daga ni lale gano ko pok kasang kala ga bumot kum bale virustat ki phai de koi patlanti samla bi ngila balong ki batlot ngimde ki basnil ngimde ki bri ki basnil ni shulong ki bri ki batlot ya ka bangi tip ban ya ka badai tang bang ngim tre ban le ka namar ni kham shashkor ya sur jung ko thai te menta ka sini ka jing pule ka khot ni wei pi wei ban shashkor yo blai what you ong ba ublai shim la kren la ka bible jing ka khlia pon sen what you ong ublai ju kren ni ong kata namar blai ba ka bible ka ktien jing ni khlia pon sen ngim yo so ya ka what you ong ba ublai kren namar ban unum kren namar bangim dan por ban duai what you ong adu jing kerman ha jing em lada mangapat ngam sim la shashkor ya ki kitin gi jong try gi ba ajing kerman yang ni what you ong ba ublai upailen dat ublai ju pailen dat dei mangi gi ba pailen dat long ku adam ba ki em namar ba ki la le rai ki slowing quick ki pet jingai no ublai mendai ba ublai pet dei maki gi ba pet samlau bi ngim dei ban bu ya ki ki jing perkhat ke jungi ha ka khle ke jong ublai ka kti jong ublai ka long ba pyar
Ngilong di batlot tambang ini belong di basolid ban sautu ya gijing le bakla gujumi samla bi lada musia kani geju kapor kaperthai kalong kakren kakring ini habun kiliang agi social media kakring ini ban pe ya ki bangkhoi kakring ini ban pe ya ki jinglung khut jong kaperthai kajinglung khut jong briu kajinglung khut jong kabriu hakikati gujumi ya ke bangila banle bon ki borok dan ki briu ki baslur ki basyamblay ki bangit blay ki ya le bangile persya bang job ya kijing tenjo ya kijing pensoi jog ni keperthai na tentu ki samla be borok ba kijing wan jing ni convention ru ngidai ban pusan ban perkhat ila gejong kijing em ka ka contribution jangan ada bentau blay Kaya ka bangala banyarap na kabanta ublay ka bangadang samla. Ni kaya ka bangala ban contribute na kabanta ka parish di balang sinong di sub district. Hatu ki jing em jungi hak di keperthai kalong ban penbhan ban penjat. Hatu ki jing dan junga hak di keperthai kalong ban perkhat ya ka malade ne ki jing perkhat ru ya ki jing dan kam juki wei pa. Balai ong ka jing bhan ki jing penjat. Yo le sing idon ke jinglong ban penjat ya ki kenthai di kena usamla pada samla ni ki samla jumi ki iblingkar ka shongkha shongman shongkha kena empat daipor shile kai ya ka an ka bau blai bu hapleng jumi ban penjat yeno Usin rang penjat i baki kentai ke jongi kan mau pidon ki jong kapara kentai haye sumar ya je wat pelong ya kamet ke jing brai jong ke do wat pentok bria ya ka penkentang ya ke dor ya kamet ke jongi burom ya kamet ke jongki burom ya kamet ke jongi da ka bakka ya ke ki bolong kita ki atiar ban khangla ya jing sneo hagane ka pathai ge jungi penkre ya ledi na ga benta ka buram ge jongu hakmat keduan ke depan walle kum ki bai pat ki briu ki bangdon ya ublai wat perthu ya ki briu ki banget blai ni long ki briu ki banget blai ni de ban wad ya ublai uba im ndai ublai balai ya ni de ban wad ya ublai uba im ban ublai jungi long ublai ba krau ublay jungi de ublay ba im palarang yo ma yaw ni ublay ba im ngin salong ki briu ki ba thamai ki briu ki ba im ba ki briu ba pe ni ki saong plan uday u kristan u ba shisha kadai ka kristan ka ba shisha kadai ka briu uday u briu u ba don yo ublay tungin long kinong yalam ki bangek blay hagi jing sedang jingkran atau singa ngong kumno wei khnade wong ko try to island se yani unong yalam ubangai khame mne bangai halade namala dangingai halade ni kalalong ki basarong kajing sarong kapelong yo bre banlong ksoi kabagijing sore kapelong yo bre banlong ki angel ni de ban te halade kaben sim jing sore samlabe say sen biang kejing keren puson kamdai kejing penbong yeno hele kedai kejing puson ya ka bau blai ukwa ban keren ini hakan ni kapor bangim dei ban babi ya kejing long samla gajui ban ginang dei ban long ki atiar ki baslur ki badon jing kem jingai kejingai kamdai ha kejing slur jong kejingai kamdai ha kejing bun pai kadai ha kejing long marwai ni pulai ya ka ya wei poetry ka mensim bagi sinrang Simon Jenkin ubakran syai syapang ka mensim bagi sinrang kamdai ha kejing bun pai kalak benlong ha kejing long marwai ru ban klayu blai ban klayu jisu ha kejing long marwai ru la ban le gata tambang niwan patut kekenhuan ni mani yo blai wa im bat ni dai ban ni lagi ni gejaka ban ong ngila syam yo try ngila mad yo try ban ngila ye i yo try
Imay ipay sa utray bakuno ta bakilay utray bakuno bakilaman utray bakuno bakilasyan ngilasyam yung glay baim ngilasyam yung glay baim ngilasyam yung glay baim badayo yung glay ubakan ray kijing ubasuki bat gitar bagba ajing kelmen yang ngin na gini jaka kum kibre ki batmay ngin syam yung glay bat ngin rayu siya lagi jaka kijingi pen priang haki balang sinaw pen priang haki paris ke bangilay nisa bat hapo ying hapo sem yarap ulay may pa burang niki Mahatma Gandhi ong kuno your life is a message to the world kajingem jumpi kadai go kubo lobha yaki wei pat kajingem jungi nang ne shawei pat kadai bandong ka kubo lobha pat ka kubo lobha kanong kajing su kajing kenai tu blain kan ku bado iki baro ki samla kamtam iki ki samla na kran iki ki samla chi samla namar blai kani kadai ga si buram jungi bat hagani ga si buram jongin ya donru ya ka resolution ban ong ngan wad you'll try baka ay ka mga yo menta priang bon sin ya ka sacrament priang bon sin ya ka sacrament ladang ilalek terang hagi jingin kekelam bobot penbaik aktin parang ki ong if God were not to forgive heaven will be empty ladang ublay umsim lamar kabenang kan selong ka batuli sam si spa lai po ong ladang ublay utho ya kijinglek bakala manu badlang biang hau blay don jima bajing senai Tinggi don yang belai bamak minat syuruh ban panma bagi jing bakla ban nangto min mi kum ki brio ki baslur ki baya jingklan ban ngin ong u belai lama bingi ni don ke jingkanan namar belai ni ki brio ni i kelenti ke babai ka bau belai ni i kelenti ke babai bat nya ke basyal dah